kaliang jong ki arjat benriu naduk karbi bat ki benar ki badon nepok snong khanduli bat katungan ningut ki rangba snong nakini ki than bordar kila don ga meeting ha ka ban ya mir jumut ban perkhat na ka banta ka chong suk chong san ban don kata ka jingya yaj kum ki por mensua hapdeng ki karbi bat ki benar kumta manta ka sni ngidap ka jing sno kemen ga bakrau skade ga ba ha ka ba ki ni ki ar komiti ha ka jing genduk jong ki la simbe ya karai nagaliang ka jongiru ngila simbe karai ba khanang bangin la ban wan ra ya ka jing chong suk chong san ha ka ni ka jaka khanang bangin la ban wan ra ya ka ta ka jing ya I kum ba sai long na do ki por mensua kumta ngila simbe karai ba nagaliang jong ka karbi atau modus konsil kadai banweng sisundon ni katu ket kebodon ni po sinong kanuli bat kumjo bakin weng ya gitu ki pulit ki basyong hang tu po jan katu ket namar ngitip balai kami kini ka isu kena kami kini ka source bakadon kini ka jing huri hura kadai bit namba ni ka get tukumta kini ka jing kren nagaliang jong kibor jong ka administration kila sim ya ka rai hakaban ai ke jingtho sigi bor breakmi khnang bangin la ban wanra ya ka chongsuk chongsan tukumta hadin gila sim gane garai kin sa ajing tip pat sengi bat hadin bagila ajing tip haganu kono ko por ngilong blak loy ban ya kendo tukumta hadin mela wai ge meeting nagaliang jong ka dorbar sinong kanduli kala penne ya keju ka jingkhang dam ba habaro ar kini ki jai benriu kini ki ar community kim midai ban yele yawan hadu bandawan ra ya kata ka jingya sne tho jumut to kumta menta ka sngi ni kentu ya kinong song snong ki badon marjan bat ya ki relum janti hai barok gawe ki ba le business ni bon ye wan hap sne kimpat de banrung supok karbi namar rejia bakirung da kadon kenu ka jing jia yaki amdon ba ngimla ban ba khle kumta ngim tu yaki prado prasnam jongi bakin snobha ban long ki bayasa bakin trelang bat ka borsnong jong kanuli khnang bangin wan la bangin khnang bangin la ban wanra ya ka chong suk chong sai ban ngimil ti bagane ke jing kren kam chim slam shu ni khmil ti bakan kin la ban wanra ya kata ka jing kren bat ki bor ki ba kham hajrong